Ku perlok nong rap jonga na keleng ki benta jong kari. Hakani ka program ki menteri jong ka sarkar pring, ki menteri jong ki sarkar jela, bat ki nong ilam ki bela syajid aki dorbar snong. Haduk ka yang dorbar tauan, ki basyong basa hapadeng ki nong rap, ki bapin yeso, bat ki jaka baper hakari, ngapin pau ki jing songu ipi baro, kumju iki para nong rap kintai bat chenrang na kalyang ka jonga. Kajing suk jingkmen ha kajing im jong ki nong rap ka kinti kajing suk jingkmen jongi baro, bat menta kasngi kadiru kasngi khuj ha ka baringkat bat ka song pisa ka bakinong rep kila yo menta kasngi ka habru ha ki samoy lek man ki babun ka Christmas ka basuk ka bakmen ye phi baro ki pait nong song snong nga kermen ba kani ka jing lek man Christmas kan pinpriang ye ka jing eat bat ka jing song suk song san ha ka perthai baro ka wei parlok menta kasngi kadiru kasngi rakhe mokshada ekadashi gita jayanti kasngi rakhe kasngi kha jong Bharat Ratna Mahamana Madan Mohan Malaviya ji. Kadiru kasngi rakhe kasngi kha Ukarma Yogi bakrau jong kari o Atal Bihari Vajpayee. Menta kasngi kari karakhe ru ye kasngi Good Governance Day kum kasngi pensak kan mau u. Perlok u Atal Bihari Vajpayee u im ye kajing im kajong u kat kum kajing hikai na ka gita. Kat kum kajing tho ha ka gita ka ong VV Karmani Abhirat Sansidhim Labhati Nara Kabamut ubale yaki kamram jong u da kajing minot uyo ekajing tmu ka jong u atal ula aitiru silenter kajing im jong u ban pendap ya ka kamram da ka bahok na ka benta kari atal ula penlong ru ya ka rukom senchar ka babha lani ka good governance kum shi benta jong ka rukom senchar khadar ha India ula bu akhmat e ban wanra e karoi kapar haki jaka nong kendong bat ki baduk ki bakurdu Lakadailing ba ka scheme Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana lani Swarnim Chaturbuj Yojana Anyodaya Ana Yojana lani ka Sarva Shiksha Abhiyan u atal ula shimbun kilat kilinti ki banwanra jingkala ha ka jing im jong ki pat kari Parlok u Atal Bihari Vajpayee u nyaw ya ka jing bam sap kum ka scheme ka bakta ya u baduk u basuk ya ki nong rep bat kum ka jing pang ka bakta ya kari hi bro ka wei Ngadang kenmau ba ula pin kenmau syapang ka jingjia hapo ka jingyelam u menteri rang ba'du kari barim da ka bakentho halor ka sarkar ka bahaswa kiong haba ka pisa ka yat yo karim no ya ka pisa balabat hakikti ni thap hakipla ngasngauhun bamta ka sngi ka pisa ka klemrim ni jot bat ka klempoi hakakti ka babakla ya ka pisa ka balapha na nong ba Delhi na ka benta ki paduk barangli ka poibet syaki account ka jongki Kaskim PM Kisan Saman Nidhi kalong kanuksa ka babhatam yakani. Menta kasngi palat khat pra 1000 klur tingka la thepet haki account jong palat khandai klur tili kilong ying jong kinong rep jong kari. Nadu balas dang yakani kaskim palat shilak shpo 1000 klur tingka kalapoi haki account jong kinong rep. Kani kalong kanuksa jong karukom senchar babha lani ka good governance. Palat khat pra 1000 klur tingka la dep ban thep bet haki bank account jong kinong rep tang haki khindiat por sham dan kam siu commission sham dan kam ban lek lingba jong no dak ba pindan kam ya ka jing start technology ya ka scheme PM Kisan Yojana la pentikna ba dan kano ka jing penduna ne jingja ano hadin ka jing pendrung kerteng online jong kinong rep lingba ki sarkar jela la bishare ki Aadhaar number jong ki bat ki bank account bat hakani karukom lashna yakani karukom trikam Hendrai ngapen pauru ya kajing sngo babe jonga menta kasngi bapalat nyo phau lakmut kinong rep bat ki parlok jong ka West Bengal kim shimla yo yakani kajing yaram kumba apply lak tam kinong rep jong ka jela Bengal kila depan apply online manyo jing mentoy na kani ka scheme Hendrai ka sarkar jela ka West Bengal kala pensangi slam palat ya kajing bishar benya ngasngolungo ba kiseng sain perthai ki bala senchar mentala live host nem bat ki badan menta hakaliang persha kim ong ee halor kania parlok menta kasngi kiseng sain perthai ki ba ki pait ba ki le hakaju karukom na ka benta ban paunam ki la sha that biang hakmat kari ngiyo i ya ki kam sain perthai ka ba perkhat shimet hakani ka por ka ba menta kiseng sain perthai ki bam tre ban keren na ka benta ka bha kamiat ki nong rep ka West Bengal ki wan shanong ba Delhi bat keren syapang kinong rep kini kiseng sain perthai kim don yaki APMC Mandis Hendrai kini kiseng sain perthai ki yai beteng ban klet
Bah Kerala 4 don ki APMC Mandis. Kerala kini ki briu kim ju yaki kim ju penpau ki nong yalam hakidur. Kum ke ei kurkom san perthai ki le. Kabam don jingmut la ne jing shisha. Tang manchu kentho bam dai ban pen priang yaki khana thala bat ban penting pen smith iki nong rap jongi. Kini ki briu kim pediang ya kano ke benta jong kurkom senchar pajba la ne demokrasi. Kio i tangi ka jing yo jing mentoy jongki ka jing perkhat shimet ka jongki. Kini ki brio ki watlat ban penne eladi haki kamsan perthai dak ba penpau nam haki khot khubor bat ki wei ki lat pathai khubor. Ki dei ban le ki kam senchar khadar ki don ya ka hok. Henry kim dei ban yele kai bat ka jing em jongki nong rep ki ba loiloi. Kim dei ban le kai bat ka lawe jongki lani yalam bakla bat pen thami yaki. Perlok kini kidi ki jo ki brio ki bayai beteng ban bat ya kabor la bun snam menta nakadaw jong ki rukom trekam jong ki karep karyang bat ki nong rep jong kari kim shimla roy lapar kumbadei ban long nakadaw jong ka rukom trekam ke sarkar barim ki nong rep ki bamdon ya ka jaka ka bahe ne ka jingdon jing em ka babun ki dei ki basha khata bha kini ki nong rep baduna kim yo jing yarap na ki bank namar kim don hiru ya ki account ha ki bank ya ka crop insurance scheme ka bajdan haki por baminshwaru ki aitang khendiat ki jingerap yakum kini ki nong rap ki barit kini ki nong rap ki barit kim dan yak lane ka boarding ban pinbyang ya ki lingkha ki jongki dan manu ban yarap yaki bat menta kasngi akwa ban pinken mau biang ya ki patpa kari ba ka jingkhen kulum ya ki nong rap hakari ka poi palat prapho na ka shispa kani ka jingkhen lang kala tam palat shipho klur Kito ki bayai beteng ban bat yala kabor la bun snem kila no marway ya ki nong rep. Kajing penlong ki election kan yai beteng, kijing shna sarkar kan nang yai beteng, ki kai phot paper kin wan kin let, baro kini kinja henry kajing long jingman jo ki nong rep ka klem don jingkala. Ke ei kajing mi, ki nong rep baduk ki nang duk bat kerdu shu hato kamdei baladon ka ban penkala ya kani kajing long hakari. Kupara nong rep kentai bat shenrang jonga. Hadin ka jingthaw ya ka sarkar haus nam arajar khatsaw ka sarkar jongi kalasdang pan trekam da ka rukam ka bathamai ngiu i ya ki jing ki baret na ki baret jong ki nong rep ka ri jongi ni phai khmat khamtam halor baro ki jing non kam jong ka rukam rep katkum ka juk ka bamenta kumju ru ban pen khre ya ki jing don kam unong rep ha ka lawai ni ju asngau shibun chaphang ki rukam rep ka juk ka bamenta ha ki wei pat kiri ki nong rap hakite kiri kilong ki baruspa ngi puliru shapang jongki hadin kata ngi bu yala ki jongki thong bat ngisdang ban ya trailang ya kata ngi train na kabenta ban pendunai ka jinglut jingsap hakarep karyang bat ya ki nong rap bat ru ban pendunai ka dor jongki tiar kitar bat ki wei ki jingdon kam hakarep karyang ngi lasdang ya ka skim ba pher ba kenthop ya ka soil health card ban khle nim coating ya kasbo urea ka skim ban pinyo ya ka boarding na kasngi ka sarkar jongi kalasdang panwanra ka insurance ka babyang na ka benta ki jingtung jingtab menta da ki klur ngut ki nong rep hakari kilayo mentoy na ka PM crop insurance scheme ki nong rep da ka babu ya ka pisa ibaduna kilayo pat ya ka jing mentoy ka bakot sya ka prapunyo hajar klur tingka ngiru ngi traibet na ka benta ka thong ban yarap ya ki nong rep jongkari bat kata kalong bakidei ban yo ya kajing penpoi syaka jakarep nila kenti ki jing penan kam ya ki pom ki baret ni ki micro irrigation habaro kwei kari da kajing tmu baman kajing jaw jong ko kadei ban jaw bet ha ki jing thong perlok ka sarkar jungi ka persang ban wanra ki jing pentikna baki nongrep kin yo ya kador ka babyang ya ki marep katkum ka kai phot jong ka Swaminathan committee ngi ai ka wei shiteng kador jongka MSP shakinong rep haswa ke MSP ka dei tang na kabenta ki katu katni jat ki jingthung bat ngila penne ru ya kata haswa ka ni ka jingpen bena la palat ru haki khot khubor bat ki lat pathai khubor henry ki nong rep kim shem la yo nong kumta kini ki kim don jingta ai yaki ngila penlong ba ka don ka record ha ka MSP menta ka sngi ke MSP kapet baka pisa ka di banpoi sya kinong rep. Kito ki bayaki aka kerteng kinong rep mentakas ngi kila sengap yar habala poi kapor jongki. Perlok
Ilayat syakata kaliang baki nongrep kim dei bandan tang ki yo ne ki mandi henrei ki dei ban yo ya ki yo ki batmai baki la bandi ya ki jingthung ngila ban pin yaso khambon ya ki jingde jingthiet ya ki jingthung na ki mandi ba pher lingba ka online da ka bale kumni palat shilak lur tingka lala ban yo ya ka pisa ban ya khayi parlok ngilabur usakawai ka thong bat kata ka long ban thawi ka kinhun jo ki nongrep khnang bangila ban ya trilang ha kani kaliang kajingila pai ba shphang kani kadang ya chakmat khnang bangin la ban thaw kuma palat shpho hajar tli ki kinhun jo ki nongrep niki farmers producers organization FPO hakari ban ai jingirap yaki shu bandan ru ki jaka ban bo jingthong jingtep ki ba hakani ka juk start ka ba menta ki jaka bu ki bapcha niki cold storage bat kini ki dei bandon hakishnong ki thaw bat ki dei ru banlong hakador ka batat ka sarkar jongi klabu yakani hakmat menta ka sarkar klabai da ki klur tingka banthaw ki cold storage hakeleng ki benta jongkari da ka baban ru hakikin don trekam ban nalor karep karyang kinongrep kila bandon sakiwei ki lat ban kentiu ya ka yok ka kot ka jongki ka sarkar jongi kala kentiu ru ya ki kamri dokha ka kamri jingri ka jingri masi ka ringap bat kiwei nongrep hakari jongi ki pendikna ba ka pisa ki bang jongkari kadai banlong ka jingmentoy ya kinongrem ka jingmang ya ka pisa ka bah nyo laklur ka long na ka benta ka snem arajar khatsaw henrei menta kani ka pisa kala kiu arsha bat ka jingmang tingka menta kala dei khatsaw laklur hakini ki benai bla dep kumba ar klur siteng la penyeso ya kinongrem ki ba khamrit bakin yo jingmentoy na ka kisan credit card ni airu ya ka jingterwa na ka benta ka kisan credit card sha kinongri dokha bat kinongri ya ki masi ki blang bat ki wei ki jingri parlok ngila treiru na kabanta ban pet penya ke ka ba laja ha ka rukam rap rukam riang ha ka perthei hi barok wei bat kata kalong badai ban penan kam da ki kor ki bor jong ka juk start ka ba menta ki deiru bandan ki jaka wat bnya wat champang ya ka rap ka riang ha ka ri hakni ki snem la mi bon ki jaka wat bnya bat ki jaka puli ya ka rap ka riang ha ka ri lanang pediang khambun ya kitu ki bakwa ban puli ringkat bat kini ki jing persang ki bayadai bat karep karyang ngitreiru na ka benta ka thong ka bakham he bat kata kalong ban pinsuk ya ka jing im jo ki nongrep ki basyong ha kisnong nongkendong parlok kitu ki bapen i ya ka jing sngokya na ka benta ki nongrep ha kini ki sngi ki bamenta kile yu ban weng ya ka jing e jong ki nongrep menba ki dang don yala di ha ka sarkar ki nongrep jong ki tip khamba hakini kisngi bamenta amtang bangi pet ya karep karyang hendrei ngi petru na ka benta ka bha kamyat jong ka jing im jongki hakini kisngi ki bamenta kinong rep ki bakham duna hakari kila ban yo ya ka yeng ka babha ka pankhana ka babha bat ka kor kini ki de kinong rep ki bayo jingmen toy shibun na ka jing penyo ai ya ka boarding electric ban penyo ai ya ka gas man lau snem ka jing shakri ban IA ya ka jing sumar ka basyong dor hadu sanlak tingka lingba ka Ayushman Bharat scheme kala penduna ya shibun ki jing khuslai ha ka bayadai pat ka jing im parlok hakini ki sngi ki bamenta ki briu ki akkumba ki khuslai shaphang ka jaka puta jong ki nongrep shano ki don kini ki briu menba ka yeng ka jaka jong ki nongrep la sha shong be ain namar bambyang ki kot kisla kini ki briu kim don ka jubab ka babyang na ka benta kini ki nongrep ki barit kapla pinlong ya kini kinong rep bandu ya ka hok jongki labun bun snem ya kini ki iki eru na ka benta ka jingpha kinong rep lasdang manle menta lala ban ai ki kot kisla jong ka ying bat ka jaka ka bapaka sha kinong rep ki basyong basa ha ki jaka nong kendong hadin ka jingyo ya kini kala pensuk ya kinong rep menta bakin yo ikilon na ki bang ha ka kerteng jong ka ying bat ka jaka parlok kalongru kebedan kam bandang kam penyar su ya ka jing pentri kam jongi namar ka jing kala jong kapor ngidei banyat kat kum kapor ha ka bayadei bat ka rep karyang bat kani ka dei kaspa snem ka ba art huwei bat nganget bangi lalong ki ba hakmat ha ka bayadei bat kani kalyang hakini kisngi man la kinong rep kitip nangnu bakila la bandi ya ki jing tung jing tap jongki ha ka dor ka babyang ke ka bujuja ha ka por ka bamenshwa kalong ba ladaki yo ki hab bantiet ya ki jingthong ha ka dor ka batat ne ki kentat bantiet iki marrep jongki ki nongrep kim bansi bandino iki marrep ha ka dor ka batat
kumta kini ki jingkala ki wanra e ki babha she ki nongrep hadin jo kini ki kindon an phila bandi ki marrep jong phi shanu shaba phi snumon phila bandi ki marrep shno ba phi sngo ba phi yo ekador ka babit hato phikwa bandi ki marrep yep jong phi haka MSP phila banle ekata hato phikwa bandi yaki marrep haki yo ki hat phila ru banle yakata hato phikwa ban salan chabar phila banle yakata ru phikwa bandi ki marrep shaki nong khai phila banle ekata phikwa bandi ki marrep shaki barjala phila banle ekata phikwa bandi ki marrep lingba ki FPO niki kinhon jo ki nongrep phila banle yakata phikwa ban penklai ki marrep jong phi shaki wei pat ki jat jingbam kum ki biscuits ki chips jam bat ki wei ki jat jingbam phila banle yakata lada ki nongrep jong kari ki yo ya ki hok pa pher te ke eipat ka bakla hangta te ke eipat ka bakla lada ki nongrep ki yo banjiet ya ki lat pa pher bandi ya ki marrep jong ki shisnem lenter lingba ki online parlok hakini ki sngi ki bamenta don shibon ki khana lamler hakabaya dei pat ka rep karyang kabalapur stat keleng don ki briu ki bla persang banwanra ya ka jingpen kulmar hapring ki nongrep bala wengno ya ka MSP don pat ki bapin bana ya ki khana hamsaya ba enkhangno ya ki mandi ngakwa panpin kenmau ya pi bala bontli ki banai ki la yat nadu bala pentrekam ya kani ka an hato phiyo sngo ya ka khubor bala khang ya ki mandi hakari hakabaya dei bat ka MSP ka sarkar shen kala pinki ya ka MSP jong bontli ki jingthong kani kala ja wat hadin bla wanra e ka jingkala haka an rep ka jing shisha kalong baka sarkar kala thit ya ka jing penmi na kinong rap haka MSP bat ka wei ka bakhungsan kalong baka sarkar kala nang shim khya shu haka bai dei bat kani ka jingkala shim ya ka jing yate kular haka rep karyang kum ka nuksa haki katu ka ni tli ki jela kini ki an kila don la khambun snem hato pitip bashet don ka jingnan kuna ya kinong rap ki bapen khen ya ka jingte kular henrei kani ka sarkar jongi ka bamenta ka pentikena baki nongrep kinhap banmat ya kum kini ki jingdan kuna perlok phiate bha lada ja e yo nongrep bat umla banlet chayo ke e ka bau dei banle udei bandi ye ki mar jong u shaki nong khai ka sarkar jongi kala wanra ya ka an ka bayarap yo nongrep ba unom du nong menta uthiet bat u hab ban siu ya phi hakapor balapu uhap ru ban ai ya ka receipt bat siu hapo kalai sngi lani nongrep ula ban let shaka an bat ka an kan sa ai ka pisa bat le ya ka kat kum ka an baro kini la dab ban le bat ki yai ja bat la yo iru ya kani haki khubor ka wei hadin ka wei pan ki nongrep hakari kila shim ya kani ka kabu jong kani ka an ka sarkar ka yai ban kershan ya ki nongrep haman la ka sinjam khlam da pet chiliang yunu ki jat jingrep ka sarkar klashna ya ka an ka baklan bat ka batrekam ka balong nak benta ki nongrep parlok kalong ka badon kam nak benta iwei ban snothu halor kani ka wei ka jingpin kala hakarep karyang menta lada uwei usain ya ka jing menjor bat unongrep ukwa ru pakandon ka jingyo ka babyang ka jing menjor nak benta kani kan yarap ya ki nongrep ban yo ya ki simbai ki babha ki tiar teknologi ki bamenta bat ki tiar kitar ki babyang bat ki batip kumno ban penan kam menta kanu kadaw ka bajia kendu ya kanu ke jing e ka jing yo nong jong unong rep kam long ka basei so bat sniu no watla kataru ka dor jong kimar in bu I had da kinong rep unong so ya ka jing menjor umla pen penkut no ya ka jing yakut hato kani kamdei ka jing pentuna ya ka jing ma henrei ka long ka jing pentikna yo unong rep bo un yo nong ka wei pat ka jing kli kan wan ha ka jing mut ka jong phi ka e ka banjia lada ka jing mi ka long ka babha bat unong ya so ya ka jing menjor uyo khambun ban ya ka balakmi lenti hakum kata ka khyap ki nongrep ki don ya ka hok ban yo ya ka nolor ke e bala dap ban yakut ha ka jing menjor kenmau ke e ka bala jujia hashwa ka jingma ka don ya ki nongrep pat ka jing yo nong ka long ya ki weipan menta hadien kani ka jing pen kala ha ka an jong ka rep karyang ka jing long jing man ru kala kala menta ka jingma ka long ya ki briu lani ki company ki babat ya ka soskular bat ki nongrep kin yo ya ka jing yo nong perlok ka soskular rep laju persang haki por mensyua ru haki katu kani ki benta jong kari hato pitip ke e kari ka bapen mi ban bu
ya ka dut ha ka perthai menta kani kari kadai kari ka jongi ki weipat menta bon na ki cooperative pat ki company shimet ba penmi dot ki thit ya ka dot na ki nongrep pat ki salet di pat shayo katnus nam kani ka rukom le kalayan pila ju yo sngo ne kanu ka company la ne ka cooperative institution kan long try ya ka di ka thit bat na ki wei hato phempa ju yo sngo ya ka jing yo nong jong ki tu ki nongrep bat ki tu ki ba penmi dot ha ka jing mentoy ka ba kin yo na kani ka kam kadon sa kawi ka sector ha kani ka ri ka jongi ka balaya chaprang bat kata ka di ka kam ri siar kari india menta ka penmi bha bon ki peleng bon na ki company ki bahe ki te ekani ka kam katu ka ni ki di ki company ki barit bat katu ka ni ki nong thi trai shnong ki la le ekani ka kam ki brio ki badon ka jing yadai bat kani ka kam ki light lut bandi ya ka jing di ki jongki shakinu kinu ki ba shakawai pat ka jaka kila bandi ki peleng jongki shakinu kinu ki jaka ki ba yo ban biang dor ni kwa ba ki nong rep ki jongi ki yo ikilat ban kintiu ka rep karyang ka jongi kum hakikam risiar haba bon na ki company ki don ye ka jingyele hakino kino ki kam ha ka jingkmi jong ki nong rep nang ta kin sayo ya ka dor ka bahe na ka benta ki mar jongki bat ki la bandiru shaki yo ki had parlok lingba kani ka jingpen kala ka rep karyang ka jingdon jong ki core technology kin yo lat bandrung ha ki jaka rep ki jongi lingba kini ki tiar technology ki bamenta ki nong rep kin la ban kintiu ka jing yo ka jingpen mi ya ki jingthong ki babon jai ban song bhai ki mar bat ban kham shong dor ru sisin bakani kan jia kani kan penlong ka perthai barok ka wei bakin thiet bat pandon kam ya ki mar ban pinmi kinong rep ki jongi kinlong kita kinong shalan tang kum kinong penmi lada mano ha ka perthai ki kwa ban sedang ya ka yo ka jongki ya la ki mar rep kin hab ban wan sha india lada ha kanu ka benta jong ka perthai ki don kam ya baro ar kata ka jingbha bat jingbon kani kan penlong yaki bakin yete lok bat ki nong rap na india habangi penbon ya ka jing penlang bat ka jing pen thamai ha ki wei pat ki sector kani kan penyo shiboni ki jing yo bat yo ru ya ka ban sedang ya ka brand india menta kalapoi kapor na ka benta ka brand india ban sedang ya ka kam ha ka yo jong ka rap karyang ha ka perthai lok kato ka ni ki seng san perthai ki bla sha kentat ha ki patba jong kari watla nakaliang joko sorkar kala le kat bala ban kerpat yaki henrei kila le eki eki kabay lam baklai ki katuk ni ki nongrep nakadaw jong ki kam san perthai nakadaw bam shem ladan basha bandon ka jing ya phliu jingmut ka banlong akabay dei pat ka an ki nongrep nakadaw ka jing bam la ka jong ki ban ya pen inya ki shim kabu ban pendon kam yi ki nongrep ban penlong ya ka jing persha philayo I menu kani kelas dang kila dawa ban pentri kam ya ke MSP kani kalong ka jing dawa ka basong nongrim namar ba kidei ki nongrem bat ki sngo ba kalong ka badon kam hendai habangi pet ya ka jing sngo kini ki sengsan perthai menta kila ngap bat bu ya ka issue MSP sharut hendai kila dawa ban pelat ya ki briu na patok ki baladon kti ha ka jing ya umsnam ladon kam bante ki surok bah hakari ka bala jule dabaro ki sorkar hakipor ka bala lej kini ki brio ki bakersan ki don shakaliang jong ka sorkar menta ki ong baka sorkar ka don kam ban wengno ya ka jing ot khajna balai papi hab ban e no ya ka phang jong ki nongrap bat poiru shakawai pat ka benta ki matri kam ki bala don hashwa mentaru ki persha ya ka taru perlok hakum kani ka khep ki nongrap habaro ka wei kari ki ai ka jing kersan bapura bat ki pediang subha ya kani ka jing penkala hakarep karyang ngapen pawe ka jing sngu ya ki katu ka ni ki nongrep ki bla ai ka jing kersan ya kani karai bla shim ha kini ki sngi ban kinte we kari bat ngapen tikna ya ki hemmen bat para nongrep mangin e no ya ki dangshen bon na ki jila kum ka assam na ne ka rajasthan jammu bat kashmir lapen long ya ka election ha ki benta ba pher na pedeng ki ni ki brio na nong kendong ki nongrep ki hab ban thap ya ki vote ka jing pen sngo thu bakla kala nang yat bat kani kala ja ha ka jaka ka badon ki election hendrei ki nongrep ha ki tu ki shnong ki la kentat ki katu ya ki tu ki basdang ya kani ka jing yakhi la ong ba ki nongrep ki la kersan ya kani ka an lingba ka ballot box perlok halor ka jing shisha ka jing rai jongi la ban penon kam ha ki babon diang
habadon ka jingduna don kam ban pin iyaka ngimshim lakam ba ublei ula ailut yangi ya ka jingtip henrei bandon ya ka jing yakran nalor kini ki da ka jinget ka jongi ha ka jingsin shar patba ngidon ka jingkut jingmut ban yarap ya kinong rep ka sorkar ka kloi ban ai jingkren ban yakren bat kinong rep ha ka no kapor ngi kloi ban pediang ya ka jing ai jingmut dan bon ki kunhun ki basha ya ka ni ka jing penkela ha ka rep karyang ngila yo iru ya ki ha ki jing tho la ki phaidin no na ka ka balong hashwa ki sengsain perthei ki badan benta ha ka ban penkulmar ki dei ki bamdon jingshanya ya ka jing sinchar patba bat ya ka ni latip habaro ko ka perthei nalor bala dep banle ya kini bat ban yasha ngadon ya ka jingmut ka bathanda kumta sa shisin nga kerpat ya kitu ki briu ki badon hakleng persha bat ngi nga ong da ka jing nguret ba ka sorkar jongi ka kloi ban yakran ha ka bayedei bat kinongrap henrei ya ka jing yakran en sapin mi ha ka jing shisha perlok ni persangkat bala ban kentiu kinongrap ha ka ri haba phi kiu ha ka jing kiu ka jong phi ka kentiu ya ka ri hi brok kwe tang kitu kinongrap ki bala ban yeng hala ki jong ki chan kila ban pinlong ya ke India ka badap ka pabiang nga kerpat iki nong rep jong kari bakin sha elam bakla daki wei bat pediang ya ke jing lam ler jongki henrei ban perkhat ya ke jing shisha bat kani ka penlong yanga bangan yo ya ke jing hun ban yo i ya ki nong rep baki kersan yanga ngadap da ka jing songu ya phi bat sa shisien nga ai khublei ya ki klur ngut nong rep bat ka yeng ka sem ka jongki na ka benta ka PM Kisan Saman Nidhi pat ngaduai bapinyo ekamet kabashat kabaklan haringkat kieng kasem jongpi baro kawi kublei shibun